Batisi TV, Lawan Rashipi Daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kipajba nong sosnong jong athain rang pot harengkat kejing snok tilang jong kisnong bamarjan bakan thop naduk kinong yalam snong kilong kmi long kpa kisamla ki hebrin ki khna school bar kiseng bhalang da kejing sngo khia kilai mi rinti banya shimenta ha kejing ya pajba kabara long ha ka arpoi tri urumphang arazar arpulai ban pinram ya kejing sha penyap dusman jong ka kong matilda el marshallong ha ki riu trang snam ya kini kejing ya rali la sedang da kejing ya kejan da kabara ya kilama yong bar kejing thok penram harengkat kejing perta bandawa penyo ya ka hok jong ka kong matilda bar khamtam e ya kisan ngut ki khun ki brasha i khun swet ha kini kasla perthei kasur kabalami na kini kejing ya kala dawa ki bo jong ka an baki dei ban pinstam da baset phatok shijing em ki runar ki badon kti ha kini ka kampanya briu namar ba kla penyam amtang ya kemi hendrei kla penyap langru ki khun da ka bakni no ya ka hok jong ki kumban shipin kin mau hangni ka kong matilda kala sha penyap dusman hakiri trang snam haka step jong ka khat saw trik urumphang 8000 arpulai katba karang thmu ban let chaka jaka thangranga haka khlaw ka badan hajan ka snong rang poi thmai ani arpos nam ngam paju bena ya kane kum kane ke jingja kepala wanja ha ke snong wana ka snong bak kendong ru dengan sngoban weran ka por ko ki khon snong kun thau tongin long ka wei ka jing mut ka jing perkhat tongin long ka wei ka jing e ka jing teli pangila ban rateng khong e kum kini ka jing ja pan ha ka jing por ha ka ni ka por kum ki nong ki kam snong na snow ban kerpat kham tam ya ki bor ban dai khmi pa bi dai ban le teng e ya kum kini ki jaj kam pat kum ni ki jaj breu ki bala pen sme ki bala pen ma ya ka snong ka thau ya ki khun ki ti ki jong i Pargani ka jingle jong ni ubreu. Kadai ka wei ka kam ka papen matam. Ha ka jing snow ka jonga. Ngapat ji yo snow kum ki jing cha. Wala ngapai ho yo i ya ki wei pat ki jing cha ki bala cha ki snow. Ngayo i ya ki wei ki jing cha ha ki wei giri. Ndrei ha pa ngamudur ka kam sir khai ka ni ka kam ka bala le hang ni ban ya ka bala ha ki wei. Pargi jingle jong ni ubreu. Walang ipatip day mano balik ndeng yo iba ulak kebut hadu kata-kata namar kata ngikerpan ya gibol kipadai kemi pa kinwat hadu pandasyam pat penisitom ya kum kini gibreu hadu ba undak klano ha kata gajika bosyong nem ya ki tengah hayeng hasem kumno pa upen jat ya kalong kemi kini ki violence lane kini ki jing top more kan thai pendu no rat teng khong pilai ban tip padon ka an halendat jokadi ka Women Protection Act 2005 karya dai ki kan thai kan mau ban lai tak ti ka kan thai ka dei ka wei na pin ngat ban ngin ngat ha ka wei na kini ki ai don bun am dei tang ka jing tak ti emotional violence ka jing pensitom kajing tompor, kajing yurat, ya kalau kau perkat coba kami. Hengpo, hengben, om don bor ngalapan keren kat kamu. Pinyo i babon kikan tenda kelak sionglok, lada ki yolok yu briu babha, syabas good. Bat ngangai ba, kat kilong kami ki kibaya kendoi kepala yu pagi snowi dengan tang manga. Hendai don bor kilong kami, tang suyo armut kun kelas tang ban. Ring temen balai kan ni mental abuse ka mental violence ha ka baki long pa ki berngam ki krenpo ki sim ba ka kan thai kam don bore ai ngong ko long pa phila ban le barok khoj ki kam dai ma phi ko long pa hendai ka wei ka ba phimla ka long phimla te ban kha kun kum bala ka long to mi
Jai tang kalau kami kepala kan lay kan ikut kamu berkerau. Buram yaki, nyawkor yaki, ailat bagi dia tuah pi jing bat senram yaki barabor. Don susu, giyo iya kini rape case kajing penyam domestic violence kyo. Kajing ka rape case mentang, tapi pek research lan ni kat percentage jong ka rape case. Bun kiba rape, bat kiba labu rape, kiba klem keren, kiba rik chalenden, kiba bang imla ban le kan ni. Ndai long kiba ba kan mau ha. Om don bahaying, om don mama, om don bakha, om don men, om don parah. Si sien bau la le, ya chakmat ka an kan ya dai bi. Ya chakmat wat hapakiwan ban persang, ka verbal abuse lan ni kan ka jing keren. Ki kena senrang kan mau ha. Ki kena senrang gini wat adu gini barit ki kena school. Kan mau ba phim dai ban kren ai ka masniu. Yo pingat hagaan. Pimla ban susiau la ni ban su khawat ti. La ni ban yo I ba kan thei. Namar ka to ka jing long hapi kan sasante. Nda pilahe kan wan su ka jing kwa brai ku malang kren ki nong kren ba susman. Kan wan ka to ka jing kwa brai ba pimla su pante lakam ya ka to jing sni ko don hapo jopi ko ki khun samla ki shinrang ki pala yo lok pat ki bompat shong lok sim ya ka kabu pau blay ula ai ka jing tum jo ka khrau ya ki ye ki sem ki jongi ya ki shinrang ki thau ki jongi pangin phai kham ta me jo blay pan ong ko try to penlong ya ka ri jongi kari ka badap ka jing kemen kari ka badap ka jing snow ha kari ka be iway pat don ka jing yan kani kan ma ha ko ki khun samla ki ba di jonga lada de ki banak khisan ki banak khi ha ka jing im samla jong phi kan ma phi mi hi na imei purom ya imei ai ba ka ni ka sni ba ka jing tenjuk bawan ka jing tenjuk ba me ding ya ka yeng jong ki khun sawut ki bang ngadap ka man si man kren pat ban pek ya ki ai ba ka di ka ding chong ka jing tenjuk ki yeng ki sen jong ni u blai hi un sapen tengen mun sim ba khut un sapen tengen halor ka yeng ka sen jong phi ai ti hau blai barabor ai ba ka jing pen sitom kat kum ba shong ka an ku bang iladawa kan ni kam de ka benta jong ni klet no brat ya ka jing ya ka man sim khut namar ladangi pene ya ka de ka man sim khut ki khun jong ni kin salong revenge pun ko mga om dai su tang boy unong peniap ndai kin sami sibun kin nong peniap priu kin nong le kam sni keren haki ye di sam jong pi ban ong mangi duwai na ka bentau ne unong le kam sni ngin duwai na ka bentang kam sim jingjak thai bom jukut jong ikong matel daru kunju om dai ta bang iwan man penram laning iwan masnulam hanrai iwan hangneru bangin yo yang tak kubar nanti kajing pensai yang iwe kubala ada keren sekemat ba ini bensoto makanya kamdai su banjia kumbala ada ong meneba ini ban ratin thong ye tapi jing sniu kumbala ada keren sibun kita dikintin kubala keren bakata kari tu play dengaru ngasgo ban ong basyai kita kalawai jong gikun giti gijongi syai kita kalawai jong kali begitu benreu gijongi lada kumpine kita king thumbor jiwan je man ka por super agini ki agari bekerja benreu kejongi baru agani ka dong ka than kejongi dengan snow on hangne yaki long kami kilong pa hamta mi kirurang ba badan hangne yaki gun samla chenrang badan hangne tum penduna ya kejing buat brai kejong pi batun hun ya kadok hadu ba pin sim ya kejing im jong juai wat le ya kita ki ikam iba pensosi ya kalong yeng jong no apa pensa om dong ya kesenong katau golong pa kukun sama senrang wat ai ba kade kejing buat brai kejong pi kan pen lang a ya ki pai dong senong ka pen lang a ya baro di baruan hangne adai lang ba jong wei ubru isngo ban ong ba isa jalang mangi baro ni sitom lang mangi baro sujeni ni iwei peiwei na katakadaw ni ay kategamon kategadiang kajungi ki para lokumi na khod nga we ka pi ki para lokumi baro jong kategathan ke jungi
bangin asnok tilang, bangin don, bangin penrem jori kini ke jingjia kabala jia kini ki thainong kendong di jongi. Nadu kisnem balak hayanga, hadu kini kisnem di bangadap, yang kisau po tang. Ngampat syam la yasngau yang kini ke jingjia kabala kadai ke jingjia kabala sngau syirkai hadu kata-kata. Hadai tang kini kisnem, pada kini kisni ngasngau yang kini ke jingjia. Hoja sih ki pormin chua kala jia trai kini dikam. Henry haga jin im ke jongan. Ngadang lap hitang mentah haga ni kenti. Dikunta, nyikir pat, ya ki polis department, balada, lalap, yau tau nungle ya kini akam sliu. Aiba ka an, kan pensitom, kan kum ki kendon jong ka an. Lada, nyimla ben padya yau ni ubriu, yingek, bamangi iwe iwe kum jikin te jikna nimla shu ban yai ban yang nimla shu ban treli kita hagi kau ki pita kum gi ginong kendong nimdon hayin ni haban ni la yin ban tres ki kau ki pita kiling tha ki risai juni henre hakini kisni kada nimdon gi kenhun nimla shu ban lei namar gi don ke jingting namar kata ko ki ginong kemi ko ki khun samla ko ki riu rang ba tongnya trelang temannya stok tilang kan haga dengan kam. Ai bagi dengan kam kan yang yai baik syakmat. Ai bagi dengan jingjia kin kuno tang haga dengan kenti. Lembaga jinget tilang jungi wei. Ngangai pangai selia teli telan. Bagi niki kam ibau riu krang senam. Ubriu wala ban kenjadi sibun ki mensim jo kibriu. Umla syu bande ini. Kata kadai tang kaman kebamangi ni haban dan ke jinget teli. Akadong kathan jungi kumne kala jia kane kala don kade ka kam ka basir khai kade ka kam ka babuman kade ka kam ka ba yimsong sungan suk ikin khai ki sane ni ki sinrang ikin khai ki ong ya barep ya banak lebot yang namar ngatang marwe ngating ban sini sta ndrai menta dang don em ki kan khai ki ba sene engi di sinrang namar ke jingle jong uwe uar ikan thai baro kim sene syu engi kim don syu kata ka jing sene haki le se unir un le yang asibet kata kamen sim kadon haki longkemi ki jong ni namar balai la isor khai ka jingle jong uwe jong uar jong kini ki riu klau ngakarpat sa sisin ko long kpa umde kilong kumi namar kilong kpa ki bale ya kanek long kpa ngani ki sinrang shwa ban pa ya kini ki jing perkhat hangi ngin perkhat shwa da ki thau hajar sen perkhat da ki thau hajar sen kumba nga ong mane la da ngima shu ban kala bamun ngin phasi no ya de kata ka kham bahanam ta tuni